Ka phone jong ka long ka binta ka jingin jongi. Ka pain poy ka kubor ka surbag durhakti. Hapor ngas go boring ka penhun nya ka jingmot. Hindray ka penlong ruyang ngaban klet yada basisya. Kapertai haka screen na ni jing skell sok. Hindray real world outside is worth more than light. Hey Sngap! Hoy klempet ni dong kamyaka tang bawat erik pat kikam kijam baro hakawat yayawat samla. Jingim klem kakam skelong tang dip yaga hapra bet tapap. Jingay jinging la klem makaskil kumbaja po kalam. Ya kabaro ni amane palat banya ublay wat haba bang bed di bedlet toilet la klem makakame jingim jong pipi hibatit kuno kabadya pi samlarang bah barit baria wat ay bakan long bi. Kajingya kren bad kikmi kikpakaladuna. Bad paralok ni kaninta tang dagik text tok tok. Ni taifan ni like ya jongkiwei ngi kwaban long ki. Ngay klet pat ya jingim la jong bakordor ban jongki. Kapertei haka screen na ni jing skill sok. Hindray real world outside is worth more than life. Hika jing im jong pi wat pinlut por tang haka phone fi ong ya ka smartphone tang baya pi ka te shibun ka long linti ka long jing kang haka ju ka por ka ayura ka jing tip hindray ka shubam nya ka por. Ni skill tenat ban peit ya ka hindray kam long baba ka jing kim